Di Kumno Paralok si simpang ampliang supply pi Baroh ni YouTube channel janga ka Jingtip Technology. Barang ni ka video Paralok baieid nga company iaphi ka ni ka website ka Pyndonkam kam tamingi ki Briew bahasa Hapoh India mah. Te alingan patai pi Hapoh ka ni ka video. Nang kong do ngi ban lai Hapoh Chrome browser dan ngi lai Hapoh Chrome browser ngin type ka ni website india.gov.in. Klik search. Klam ni la ni National Portal of India. Ngapoh ni website. Dengan ni website kalau kebetulan kam bahangan pen iaphi peit dang nilai ang Hapoh services pila men kila thong ni sepang kini services badan kat arajar lai spar kundai services from states na Baroh ki states Hapoh India kan kat tu services dengan peit company dang ni klik ya gini lightly dot ani ini line hajarong services related to education and learning, health and wellness, jobs nila malai ka jobs so births, deaths, marriages and child care, pensions and benefits nila malai tu tengin ya ka jobs mah. Online employee results, Chief Minister Employment Generation Program Maharashtra. Tingin niya peit ka dari jong Meghalaya mo. Niya search peit Meghalaya direct. Niya peit kinugi badan mo. Apply for recognition as professional approach Meghalaya State Tour Operator. Namatagi tu peit tourism mo. Apply for auto renewal registration under the Meghalaya Shops and Establishment. Namatagi dukan mo. Meghalaya Public Service Commission. Pila men bon bahagi ni ki services ki badan hang ni bat pila ban wan apply nang ni mah dia dangi peit kai ni laban peit kai ni Meghalaya Public Service Commission tingin ni peit kai ki mongolong kani kam long ba tingin ni peit kai ki we ni kini balong mah kani de nam tak tourism tigi la pen hang ni service details are kila thong tu who can apply for the service kum tu Baroh kila tholut chapang la ka jong ka yu mah ka service te pila ban kan ni ka website kalong Pyndonkam Paralok ba pila ban wan nang ni ba pila ban tips pang kini ki services mah Baroh kini ki services ki download te ngangai scam kan ni ka website kan Iarap iaphi iwai mah ba kwa ban wan Jingtip ban ngangai scam ro kan tan jing mentoi hi iaphi ki ba kwa ban ya wat mah ya ki jing ayu ha ka state jang ni mah bangin la ka de ya wat kam wat jam la ne ban apply ki birth certificate ki ai te menta te la de ka por ba Technology tangi laman Pyndonkam dah kan di website mana ka masuk dia ngai scam kan di video kan Iarap iaphi iwai ba peit aduk kan klik mat semua ba like share ba subscribe Khublei Shibun